Hato nuweng no yaw mat jong ba joy na ke HDC kanong kartel ko batho do ba Amos Jeremiah lengdo ko jing tho ju kolong komni hay ni si le yu balami bor gi jing tho ak social media ban maham ya baro ke badai ne ka jai bre khosi makin husiar bat pengor bana isam pya das pa san fo ter na ko pot ko pat ko por na don ko pat ka pan basir khai maka jing thumuri i kum bagalong manure bukan shot na salandat man khnyat ban pendet pa bat pharia ban pa phar ji ka jai bre khosi baro koi kani ka issue ko la poi ha Islam ke ba lai hadu ke jing le kes ayu bishar ha ka por brak sichar ka asam bat hadir pat nalayo la ka jong ka jelam me khlaya ha ki social media le yu i bat kran ba ka ne ka de ka jing thumu ba ri ka balawan nang no re nang no ai ka de ka plan suri na shapo ha ka bakot kala ban penlong an praphom ye ka jai ben re khasi kani ka de ba ki tu ki khun baro jong usrang khasi uba shongkha pat ka bre no kai pat ka jai ben riu ye ki khun ki balami nau samba chinrang khasi ha ban suit mashor ha ka le nem tang jai ki kor ada kemtre anum khen ba ki dei ki khasi shapang ki khun jo ki ken thai khasi ki bala pon bat ki bala kha nau sambai ki khra jai pat am chumla ong ai badon ki ru perkhat ki ba ong bat ki ba batai bala da klampau kerteng shinna handai kani ka kata karpang pat iki khasi balong kristan ke bukan tai ia ka jing tangjai namar kat kum ka jing yatip lam ha ka jing ngai jongki ha ka bible kimla satyawan periang ia ka de ka jing le ka mi ha ba ka khati du play ka ba kham phla hang ni ka long ba orang ba Reverend JJM Nichols Roy bolon ra ia ka dismusal ni ka ta 6 schedule umbe satya ubal chimjai na ka kami ka bakar tangka rimais imle na no khlaw ande usum jai ukpa bat bratho ba ka katang ju ka dei kha than roi na shela ki kho jong ba joi baro ka ajai ki pa ka dor jong ni orang ba ajai ki pa abu karpang po khasis autonomous district council na pinban la pan khi kham tam ba kini ki si rangkat ki jing maham banam sha dale le ban ajai ki khun pa khasi shau pa jong ki kiran ki bakali balai le kum no pat ilu dor jong nak sangat district council ba ajai ki pa hato kin weng no namar ba ka an kim khen ba dei khasi kiran ru na du ki pot kisam ki pateng balek ba ki tu ki beri ki pa mi khasi ki ba ajai la ka mon ka je su thu ju ki sok pa ba ka long yin ju ki ka priang ba kam sui ai dan du ki pa ki ba ban ri masumari ki ko namar ba ka mi ka ino jendat ki ba ka yo bri no shoi pat ki khon ki bari ba sumar pa na du kham tam ba kirang long dagret aka jing e ki jing sungu ba buram ko pa kisim no ye ka janyo ko pa ba ki kuru kisno wi ai ye kan ni dan lu bur ki jing ja hala ki yin kisam bat ye kendu ba longru ka dau ba ki khun ki ajai no chok pa te ki ru sam phang ki ong ba la ye ki di ke ru ha ban da ya ther ya prakhat ba manum ya perki ba rai ker ki daga ba thom ba nyom daga bor ba pendu no daga ba kni no ye ki ya ka sedu trai ka bolong ka hok joki tu ki ba dei ki jai ben de khasi jangli menta kami ada ye ki ni baro ki ba ja ki pa angkan tai ye ki ba kem de ki khasi kendai ki ai pat hakan ki pateng menta bat ki pateng ki bansawan kan nu hajar shu angkan tai ki khun pa khasi kem dei ki khasi tangi i balami social media sakan ka dor ka bakan tu pandai perkhat ha ba jong siar ba omdei ban pharia ba stai ya ga jai riu khasi